Eniaro bat pentan buroman lakapor. Eniaro bat pentan buroman lakapor. Eniaro bat pentan buroman lakapor. Kabrom hakpa barakun baramen sembakut. Hakakerting upa barakun baramen sembakut. Amen. Kakpa chongi uba abadeng kalau kabut tem chongme. Kanuan kahima chongme kalau kabut chongme ha del ba amen. Tuan lagi mengaji chongme kahasi. Batma bengi yang kanjungi. Kumbal dengan belasnya. Who play for Maria, the Catherine, try the one part of the Malabar Pulso, George Par, Jesus, for Maria, who for me, John Day, Tuan, the Catherine, Menta, the Catherine, Amen. Gangi, Ode, Baba, the Borgaro, non talk of them, but have Jesus, my way to go. Try Johnny, Yala, Namasi, Yala, Yasuti, Obala Shalabet Habo, Bundes Latus, La Shamna Yabu, Ulaya, Malatepio, Ulahir Shakibaya, Hakasi, Ulaya, Nabian Lakia, Ulaki Shabde, John Shakamo, Bekar, the Borga, Nanta, the Bantan, Shaki, Maya, Nagit, Amamese, Bakui, Hakabaka, Bakui. Hakaji selam kiriku, hakaji marian kebab, hakaji bakato, hakaji bam cukut, amen. Kakpa bam cukut, ngatirwa kami, kami berkasna, kami sema culam le, kubele jomli, try to have jomli, Jesus, bami biara biara bam jomli, bacang kami tega away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Namar kacing shashita umbakor disat jom Voisne yangi berdak kutebaro away. Kakpa bam cukut, ngatirwa kami, kamen batasna, kamen si ma chulong le, kun bagay chombe, try kena chomi susris, bam bibir na kabata ke bam chomi, bachong kapay baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Upabam Zikut. Ngatirwa kami kamen batasna, kamen si ma chulong le, kun bagay chombe, try kena chomi susris, bam bibir na kabata ke bam chomi, bachong kapay baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe baro koy. Namak Vishashtam Kali Sajo. To isne yangi bariya kapithe
yang i barya ka phe baro koi Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ka phe baro koi Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ka phe baro koi Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ka phe baro koi Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ka phe baro koi Upavajukul. ngatirwa hame ya kamet patkasna kamet si ba chulong play kulum e chumi utrai ken ra chumi usu kris pampi ya na kamet ta i fong chumi ba jong ka bethe baro koi Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jingsa Shitov Babodi Sachungu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Kukwa Pamchikut. ngatirwa hame ya kamet patkasna kamet si ba chulong play kulum e chumi utrai ken ra chumi usu kris pampi ya na kamet ta ke fong chumi ba jong ka bethe baro koi Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Namar Jishashta Mukoti Sajamu. to isne yang i barya ki ba pang ki ba sitom Kublai Bukoi. koblei badalbor koblei baenjunam To isne yang i Prate Baro Kawai. koblei bakuit koblei badalbor koblei baenjunam to isne yang i barya ki bethe baro kawai koblei bakuit koblei badalbor koblei baenjunam to isne yang i barya ki bethe baro kawai talitani jongka jing isne jingblei ko jing isne jingblei kabaker son naka shadam upabam chukut To isne yang i Prate Baro Kawai. ko jing isne jingblei kabrom bakhau tam Nieroi Kutikau Jungme. kajuba nga shania hame ko jing isne jingblei ka jingmaya bamla shampang Nashania Hami. ko jing isne jingblei ka umpolio ba kersoi na ka jingmaya jong community bakuit Nashania Hami. ko jing isne jingblei ka ba omlabam shampang daki briune daki angel Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba mi ka jing im pat ka jingmen Nashania Hame. ko jing isne jingblei ka ba kham kor bamya ka beneng Nashania Hami. ko jing isne jingblei ka longki kam phula bat ki jing phula baro Nashania Hami. ko jing isne jingblei ka ba ke thup ya ka bethe baro khawai Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba wan here shaka perthe ha ka dur ka tin bala wan longdo Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba mi na ka ding mom ka donu uji su Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba don hapo ka donu uji su badap jing isne khamtam ya ki dongpo Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba don ha ka eucharis ba khuit Nashania Hami. ko jing isne jingblei ha ka ba seng ya ka balang ba khuit Nashania Hami. ko jing isne jingblei ha ka baptisma ba khuit Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba pen mam hok yangi Nashania Hami. ko jing isne jingblei ba sendra ya ka jing him jongi Nashania Hami.
Ko jing isne jing blei bakatup yangi khamtam hat Amerika jing ya. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ba ai yangi ka jing em bane junom. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei baton re karbat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ba yada yagi na ka ding dujo. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka athir ka jing khla ka bamut ki nong po pa edonu. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka jing di ngong ki angle bat ka jing bam sham ham ki ri kuit. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka jing bam la sham ham ya ki jing maya uplei. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka ba se yangi na ki jing jin jar baro. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka long ka jing suk ba ka jing man chongi. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shi sha. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka ba ken thup ya baro ki mati jong u. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ko pens ngai chong baro ki jen thau u play. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ha ka ba baro ngi yo jing isne. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ko jing jinga bathyang ya ki to ki ba linga man sim. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka jing kerman ki to ki ba du jing kerman. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ka jing jethat ki to ki ba shem chinchar. Nashanya Ame. Ko jing isne jing blei ko jing light na ki klam. Nashanya Ame. Ko snam pat ko batuit na ka donu jong o jisu balong ka themei ka jing isne yangi. Nashanya Ame. Ko snam pat ko batuit na ka donu jong o jisu balong ka themei ka jing isne yangi. Nashanya Ame. Ko snam pat ko batuit na ka donu jong o jisu balong ka themei ka jing isne yangi. Nashanya Ame. Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. And yellow ya try Jesus Christ, Jino la Jino.